Kubor nakaslem jong unongsan Hima. UMLA ka HSPDP uba Hakhmat ya kasoyong konstituensi uba Samlin malnyang uba dairo umentari barem haka sorkar MDA. Mulapan pa ba umsngewehap baki Pulit kenletsiat uba Cheristerfield tangkeu Hakhmat ki Khun. Ya kini kikenten ulakran hak jingyalang mensam ya ke MDC skem balapan bet da uba sherbor maulong uba dayu MDC ba Hakhmat ya kanong spung soyong konstituensi kebalalong menta kesngi ka arpnyo tarik nailar arjar huway hasnong mau maram. Hakaju kepor uba Samlin ulakan tu ya kasorkar bahkan penster ya kejing tokit bar ulakan turu ikipaj ba bakat badang ya kejing tokit kinya sya kenang banung kata ya kipaj ba. Lada ka songsuk ka songsan haki snong haki tau bat haka Hima ka jongi bat haka stit ka jongi hi parau kawai bat kari India lada ka don kata lada ngi warai ka development ngi yo i lada kam don kata lada ngi ai ka development kam don jingmot jagung ta haki ni kisnam ki bangi ya denti ngi ya tengku sipun ki jinge kawai hadin kawai haka ni ka ganti ka ba ngakum UMLA ngalo ladu kesnam ke basdang ladon ke jing ya tengku habe dei bat ka jingja tepo tham karmator hang tu kala simpo sakawai pat hak jingja po isyamati nang tu mi sak isu ka CAA bandawa ya ka LP nang tu pat kami saka isu jong ka border area bat menta kini kiski imi ki jing halo ka jing syasiat jong wei nu ya lambarem trong ka seng HNLC ba pidip ka teng ba Cheristerfield thank you te kani ka bu ya ka ra ka don ka jing bom yat pe ha ka sok sok trong san ka mot ka slam no kini ki kam ki bangi thmu kom bang mi Hakhmat te ban le kom no ha ba ka ri ba je ban riu ka don kam ya ka ta ngi ha ban ya sha lang ngim dei ban ong pa de da kom wei ngin pet lang ya ka ba bhak tam gom ngi nong mi Hakhmat Nyiro nak kalian jongi ke parti ngiladon ke jing ke meeting ke CEC tu isngi ngilapan pa ke jing snow ya ke yeng ke sam jong ba Cheris bat ngaru kum UMLA ngalai snowlam ha ke yeng ke jong i ke bai sa bat ngalai kran ni ki bahi ke basam bat ngala ai man sim ki ba ke jing ja kalong ke ba ngimla ban Pdiang ban Shim ke jing im jong priu ha jing tia Hakhmat ki Khun te kumta kani kalong ka ba nang ne Hakhmat ka ba Ngim dei bat ailat kinang ja kum kini te hakaju kapor nga kan tulang hakani kapor la ki dei ki nong sang snong la ki dei ka sorka habe dei ka sorka nga kan tu kum ni ba ka sorka ka dei bat penstat mardor yang ni jing toket ba khnang ba pai pa jong ka jala jongi wang nuot ban tip yang jing sisa ya ki kam ki badon kti ken pau no khnang ba jing sok kan wan khap kloi hakani gari khasi jongi bakru haju kapo ngakan tulang ki pai pa ki nok sunong jongi kat ba ka jing tokit kadang ya dong ini saklang khnang ba ka kam kan stat ba khnang ba kan ta ya pai ba ubayem da karap karyang ban penya iki marap ki joki kani kapor ngi don kamlang ban penya ya kani ru ngin namla ban kya nabar hakajim em ke jongi ngidon kam ya ka hok ban yada bat ngidon kamru ya ka hok bat em ban yo ba lada ka don ke jing bom ya songsuk kamot ka kta ba yang ngi ki ba em gumno ban penya yo ban yo ka bam ka ti ban yo ka trei ka kta lada ngim yo ya jing bisar ba hok ba de ka jing sir jongi ro ka bu hakajim te komta kini ki arteli ki don kamlang bangan kentu haju opor ya pai pa ru nyai sa ban pendap jadi jing toket bat ngan kentu ru ya sarkar bahkan lek loi ban pendap loi ya kan ni jing toket khnang ba kan ya pe halo ka jing sa set yap jong iba Cheristerfield thank you te habai dei bakan ni nas no ba kum unong mi Hakhmat haba pai kan pang sia ka soyong constituency ka ba nga mi Hakhmat kum UMLA hakini ki khandiat snam ke bangilale ngale si pun ki kam ki bakrau na kam ta ka snong ka thau ko jongi banwara ya kata ka jing ya penbet ya uput usam hapo ki snong ki bahap hakane ka constituency nong spung soyong
Baro si kata ngidon kisnong tabang ngim dan uput usam ngila senchar tonomiem. Temanta kam dan su kum kani light no katto kan itali kisnong kidang don. Te hanrai habangi phais kini kabanta ngayo i ka chongsok chongsan ha kisnong kitau kala kamdon. Ha kipor ki bamensua kisnong kimi lapalak kumutet dan tang sipawieng pasan senat no lendo na acting sim no sim la ai biang sakawi senat dan biang sakawi man nakasnem kimi isnong nakalai sa utali bat kalong kacing rumah ya kinong penyachnong ha kisnong kitau dan nado basdang MDC mga arjakat rio hadu mentai bahab kumu MDC bahab share nia bot ya kacau kelenti banang ne sakmat ngim dai su ban ais nong thamai da kelenti ka bomdei ngin ai kisnong kiba thamai lengba ka jingis tu jingmut ha kisnong da kelenti ka badai ngin sa ai ka kisnong hanrai ban su ai pathare ka kisnong ka kta ya ka chongsuk ka chongsan ka kta ru ban kumno penyat bet ya ka kisnong ya ka thau namar rabun kinong sanchar uwei urai ban sha ban le kambe ai uwei urai ban kang te hangne kami no kajing ya kelumar badru kumba gira yo ya kajing songsuk halor kini kisno kum kino mikman ngila persang ban yarap ya kini ki sorda snong jongi ki rangba snong jongi lengba kene ka PA system ka bom panjudan hakis nam ki bamswa menta da pilai kisnong ki tau jongi kila pun ki baladon ya kene light no stang katto kan itali kisnong ke bedang tuna bat ngapar sang mga bat ibahab kum kinong mikmat kum UMLA bat MDC hakini ki sansnam ngatarai undan show ka weru kisnong kaban nam don ya katyar pensawasnong te kane kadai ka jingi trailang ha Pdiang kinong ki kam snong bat kinong mikmat bat kane ka kam kalong ka bajop bat kalong ru ka bayai pe hadu menta kini kisni bat kila sultan na ban bak kum kinong kit kam snong namar haki tu por kiong bangim dan por su ban batang ba snong kino kijing pan pana bawan nak snong hap lek Shim man laki tliwiem kalong ka bat ki ban perlut ya ka por da ka balik kumta demanta lada don kano kijing pan pana snong kitau ngila pan pana apit lengba ka PA system kane lawara ya ka jingsuk batrikam ki torba snong hakane ka konstitusi jongi te komta kom ki nong mikmat ni don ka jingket ka bakraw kumno pa nginyalam yo pat ba sa kalanti ka papay bat sa kalanti jong ka jingsisa ngem dai belong ki nong mikmat banyalam bakla ya ki pat ba bat ki nong yalam da kumwei pat te hakane ki sngi ki bamenta hoi ki ai ke bang itrai ba ke ai ke bang ile ila khambun hi ban trai na kam ta ka bha kam yan jong upat ba ka soyong konstitusi bat nong spung soyong konstitusi habede ba ke MDC teng teng pun sin ki jubu kajing kali kum kinong yalam yang no mikmat la jong chano ki cha kayu ka kam gile te hanrai ngong yepi kai ka kam ka bang cha ngim dai bang cha bangim le ai ni cha ajar ban dam tiap ban pelit jingmut kumno ban warak ban sna ya kene ke skim na kam ta jompi rai ngas go ban no ban pha kene skim kum MDC man tai dapat bana khandai tholak yala bha kum ba khat khandai lak arpo hajar ya straight light kum ba si tholak ai ya kene ka tiar pen sawasno ba ya kene ki suki plastik hangeru ila bulang ban pelaj menta gasngi bat ikini ki work order ki balapu ya ki snong ba pher la ki de ki school ki yeng dor ba snong ki pan khana snong bat ki wei jing don kam kat ba ka sha dengan sko bonom ya ke ai ke ba MDC jongi la pen kre ne ka scheme kam dei ke ba sub banjit ka application ga don de ki hajar tali kat ba ban pha anong tang prapo tali handai kalong ka ba handai kumno bat ban bisar penia ya ki ai kisnong ki baladam ai ngin mai su suwa ngin jam ski wei bade bat hakane ka ski ka ba phi baro kinong yo ki dei ki ba don bok
ba picha jien ba pirong hari ka skiem man sa man ta te kum unong mi khmat na kalian chong i ba hap share borlang kum MDC ila stat palat kum trikam namar nga we man e ngalong aja khat pra dang sam asin mai MDC long arajar khat khandai sa jien la sam asin kum la kam stat te nga song tu ya ke e ke ba mai stat ko dong i don ke jing ke kli ya pai ba te ha ka ski ke ba ngaru kum unong mi khmat kum u MLA ha ka por ke ba ngia lek sampai ba ni chu om ba ngin pan trai hop ya ka skim ha ka ba shit ha ka ba shai han rai sus ni bot mata ka slap mo ta ba ka shai ba de mo wala kam shit ru ka shai te han rai ngong ye pi ba lai ngi kwa ya ka ni kwa ba ki kam ke ba ngi trai kan long ka ba khoi ba ka ba shai Hakhmat ki nong yalam jongi te kum ba gile ka MLA skim rung ile kum ju ka MDC skim le ba hab ile kum ju te kum ta phi ki pai ba phi snow tu la da kam slam kan dia ki la kan li la dei re pol sam skim ni ki no mi khmat ni ong la te